Saya simpat kami so komen di bro te menta ka jing puli ka di na ka kitab jung ujop hi na kal nong ka balai puar bat kal nong balai pulai ti puli hadu banakut tingin ya sngap ini ya perkat ini kuson ti shua bangan puli ka bible nganong bun ki ba ngakwa ban kran ngakwa ban peni handre namar bale babun hi kibriu jungi kimpat sngutu ban kibriu jungi kimpat semlasha namar ngan ongi phi ngatip ya ka ka ba ki comments ngatip ya ka ba ki kran pathar ngatip ya ka ba ki kran sang ngatip iki bro namar ngala pej hangtu ki ba pej hapo kerta bakata kata kidon kata persen Henry balei bakini ki khna ki badang san kibar snustan ngan ong yipi kin kit jinjar hi ladi da ka bakile akumni nganga kren nadu kamansim yaki Henry Kim shimla sngutu lanoru ki kwa tang penki thma ngan ong yipi babun hi ki khna ki balong kum kini ki de ki basala yala ki mi ki pa bat ki bangop haki drugs bangop haki ganja ki bangop haki kam ki bangop haki jingdi paper babunjat haki kan ki jingdi basniu bat bun hi baki pan sngsi ya ki kmi ki pa don pat naki ki ba comments kum kini ki de ki khun klam kpa ki khun pongka kamut ki ba la im surok lani ki bla im ka to jing im balangkar de na kata kata kim sha hikai mdon nong hikai ka kemi kam don por ban hikai yaki de na kata kata ba kisa comments da ki ni ki jektien kamut kim shamla perkhat iladi ba ka perthei de ka bisar ba ka perthei ka ilut baro khoj namar balei bangang apply akan ka YouTube channel khanang ban yatip ba kan ki briu jungi ki long ki bakumno kenang bangin ya tip baro baki beriu jungi kilong bakumno badai hakum kini kijat ketin kiba pemi ya ka huri hura ka kendrum kenram haka imlang salang namar ba kim syamlalong berobor kibandak perkhan shua bakin keren lani kinlong berobor kibriu kiba long adekar haka jengmut di perkhan Henry kisunang taman aiding bet tang ban yesho ban yadat ban huri hura tang katahi kamdon ka ba ki kila pan bha Henry tang ban pan sniu ki kloi bha kini ki brio jungi ngan ong yi phi na du ki khna ki barang khi don teng teng wat ki barang ba kim chimna perkhat lani kim chimna don kata ka jimut ti perkhat ka bajangai kum urang ba namar ki don gitu ki banga ngaring video don kumbai utu uwei ubrio mu basa uong sa nong kwar khat ar siteng menmiet wan seyo babun hi anda ja baki yap halti sengkien salute satu sa le desmon Henry ka kemi ki khon bat ki khon kim tep kumno kum kirang ba brio kumno kum urang ba brio saka ngin nak pan sngutu namarkat urang ba brio bala don leki khon kikti Henry ka jingmut jung pakhan kamlong ka basyamphang kamlong ka basngutu te saya pat ngindang kwa banyalam bakla sakat nungut ladan kini ki brio jungi kindang yap siap ding yap siap kamut ba kini ki khna apat kidang aiding kamut kin ya klem jing sngotu kin ya klem jing perkhat kin ya rumah kamut kat habakile ki kam kamut susale desmon susia penyap suyap sani suyap satai su klem tip ki bahayeng bahasem ti kum kata ka jing im se ngedon kum kata ka jing sempal se ngedon ka ba ngapelaj iki video ru Henry klem dan jing sngutu da klem jing batai kemut mdan jing sngutu klem batai mdan jing sngutu kataru ngi sngu start ane ka ka jing im ka bukum kane piadon bat ka ka jing hikai ba pp yo bat kani ka jing comments jong pi ba daki tin sang la ne pi pikiran nga klem sneng ye u namar ba ngadon haka duty ngakren ye u dak jing bitar namar ba umdon jikit kli om dei bangang ong bangali sneng yu ngaklem sneng yu kamdon jingmut jinga bangan sneng lada pipi wan pentut ika kam junga ngaru ngahap keren ya kata ka karukom ke bangang don hakakam kamdon jingmut jinga ban sneng ino Henry lada pim sngo tu te kamut kiweiru kin target ipi da kata kalenti kamut ba
kibriu kiba perkhat katno kibriu kiba sngotu katno kibriu kiba don ke jengmut babha katno kidon kibriu kiba don ke jengmut basniu katno hendrei ban penbha kadei ka kamram ya pi yanga kamdon jengmut hiru banang aiding kamdon jengmut hiru banang yalam bakla namar ngan ong yipi banang ni syakmat ka jingsniu kan sadu bat kiriu kai kin sadu kiriu bam kajing bamsap kan sadu bat ki kam sniu par ko ki sadu lut kata kadei ke jinget ke jonga lada pinget nyem ngajru kamut kata kadei ke jinget jonga namar ublei un satanju hi ya kibriu ki bakum kitu kamut katnos ngi hi pinlaj katnos ngi hi pinyat bat ka ke jingmut ke badon ha ke jingmut perkhat jong pi ke basniu kata hi pinyo ke basniu lada ke jingmut jing perkhat ke badon ha ke jingmut jing perkhat jong pi barakam sim jong pi ke babha kata hi pinyo ke babha kata kit mano kit hi kibriu ki bom perkhat handrei ya kibriu ki bom perkhat bat ya kibriu ki puson ya kibriu ki pension ngrim ya ka ba kaktin ublei ke pensai kamut ya kita ublei uma handrei ya kibriu ki bom trek ban perkhat ya kibriu ki bakran nang ang ya kibriu kiba bu seni bu usun bat kiba kwa betang ya ka jing ya huriura ka jing ya nia ka jing ya au ka jing kiba nang taun pensiet ba ai kin ya pensiet kum ya kita kibriu kin mat hi hala ka jing em jongki kat no sngi kin ya bat kat no sngi kin em bat ha ka jing em jongki kum no kin long kata utip khamba ublei tede na takadau ba menta ka mit suwa bangan puli syapang ka ka kabaka kitab jong ujob kabatai hendrei ngan ong ipi wa bunsin habanga nga perkhat ahladi ladang ngamut keren ngamut batai iki baro kibadon haka jumut di perkhat jongam haman sim ngakwa ban set no hendrei ladang set pat ngam kamlong namar ngajenjari ladi ngangat jenjari ladi de nang takatau pi bas ngotu tos ngotu pi ba perkhat to perkhat pi kiba kwa ban puson hendrei kamdon yang kabangan reply namar balei keren pala bakran kamut kita kinong batai hakmat kita alap de kipo kontien kamut kimut ban pen bakla hendrei yano pimut ban pen bakla nga ong yipi hadu mentang nga keren nga khana ngan ong yipi kamde ke jingla ka jonga ka de ke jingla ka jung blai pi skotho nam skotho kata kit imapi nga ngamtip ngang ong yipi nga keren hok nadu kaman siam jonga kani kamde ke jingla ka jonga ka de ke jingla ka jung blai kata pi skotho imapi namar ba pila saya lam bakla ha kita kinong kiriu kwan mantoy ha kita kiriu kwa buram ha kita kiriu kwa spa kwa pau kiriu kwan lalot de kamut ya skotho imapi kamdon kabangan nagla an pensai hendrei ngapulie be ya kaktin ke jung blai ngapulie ke bible ka ke bible ka hikai yangi te pi ki bape ya ke youtube channel jonga ti da perkhat da puson bat haba pidan ke bible persang ban pulie na di hari yi da ke ba pi pulie pi yalam jing duai men step lane men miet ti kamut kata hi kan sepan bah suki ke jing em jungi da ke ba pi sania nala kadonut nala kaman siam jong pi hi ha ublei kaman ublei hi unsa yalam ye pi sekalanti jong ka jing ba unsa yalam ye pi sekalanti jong ka jing sisa but ublei hi unsa pentengan ye ki jong selai jong pi baro kata ka de jing jonga ti mentangan pulien naka kitab jong ujob naka benta ka ba ndriu ki jing keren u elihu kajing lamprang nakal nong ke balai puar kada khot ke banongkong hadu ar puar ba nakal nong ke balai pulai kada khot ke banongkong hadu lai pulai ti toh ini skap menta abangan puli naka ni ka jingtho jung job mo naka kitab jung job kumta kini kibriyo laingut kem semlatre siu yo job namar ulalong ubahok katkum kajing senguthu lajong nangta u ilihu ukun uberakhel unong bos na kajat uram ula bitar namar ba ujob ula penkesan yelade om ya ublei ula domru ya kilok ujob laingut namar ba kim donia
Wala kila keno hana ujob ula bakla. Menta u ilihu usu ap ban keren ya. Nang menta u ilihu usu ap ban keren ha ujob. Namar ba ki kam rang ba maki ban ya u. Bat haba u ilihu ula yui ba don nia syu ha kesentur kini kilaingut kibriu ula ingkong. Kumta u ilihu ukun jong u barakhel ubana bos ula keren ngadang samla kerta pipat pila temen. Namar kata ngam sem lanut ban ngakau ban penpa wiala ki jingmut api ngalaong ai kisngi kin keren bat kerta kan hikai jing stan Henry day kemen siem ha ubrio ka jing persat jong ubadon bortam kaba pensngutu ye u day kibala yaw kibastan ni kibala temen kibasngutu ka kabadei. Namar kata ngaong to sya skor yanga sya ngan penpau ya laki jingmut. Hapet ngala ap dongong ya kikitien jongpi. Ngala sya skor ya ki jingkren bastat jongpi. Kat ba pilajit ya kinia jongpi. Ngala pensya skor bha ban hakmi sem don wei ubala penduk nia ya ujob. Lem nia don manu napi ubala ai nia persya ya u. Hei wat ong ba pila lap ya kejing stat. Ni ba ki kitien jongpi kidei na ublei. Na ubrio. Ujob sem la theo ya la ki kitien persya ya nga. Bat ngaru ngan ma ya u da kijing keren jongpi. Go job kila syarem kim keren syu. Kim don wat siken tien ban ong. Ti hatu ngan syu apsa namar ba kim keren. Namar ba ki yang hang ni klam keren syu. Ngaru ngan sa ai lakania. Ngaru ngan sa penpau yala ka jingmut. Naba ngadon sibun ban ong. Handrei ka mensim hapo junga kamsya yanga. Hakemi kadonut junga. Kalong kum kawan. Kabom lat tliu. Tik kum kawan. Kabapen betei ya kilwas ni batamai. Ngadei ban keren. Bangandup aram. Ngadei ban ang yala kesentur ban juba. Wat sya liang. Wat sya siliang yeno lem nengan keren pendro ya unu ubriu. Naba ngam nangru ban pendro lem kumta unong tau jonga un penkut sen yenga. Kahanga mei hangapa ujob. To menta ko job. Hasngap ngan keren mga bato sya skor ya kikitien jonga. Hakmi nga ang yala kesentur utliit ha kesentur jonga ukren. Kikitien jonga ki penpau ya ka jingbet kadonut jonga. Bat kirmiang sentur jonga ki keren ya ka jing sisya. Umensiem ublei ulat hawi nga. Bat ka jing persat jong ubah lor tam. Ka ajing im yanga. Ka jubab yanga lada pila. Ha jubab yanga lada pila. Perkri yaki yala kinia. Ban yang persat yanga. Ngalong kum mapi hakmat ublei. Yanga ru latau na sitro kado bertha. Nang kumta pimdon daw banting yanga. Ngan tom jubor AAP. Huot pila keren haba ngayo sngew. Bat ngala yo sngew ya kajing sawa kikitien jongpi. Pila ong ngalong ubakut klem jing rengkang. Ngalong ubasngur bat ngamdon jing boman AA. Henry ublei usu daw persya yanga. Unyo yanga kum unong syun jong u. Utep ye kikidat jonga haki ding kap. Bat upej benya kat bangali. Hapej hakani pila bakla ngan jubab ye pi. Ublei ulong kamkrau ban ye ubriu. Te balei pi yang persya ye u. Piong jubab ya kikitien jonga. Naba ublei ukuran sisin. Haka wei karukom nang ta sada kumoi pan. Klem don manu batip ya kata. Ublei ukuran haka jing posniu. Haka jing yo
ha ka jing yu ipaw men met haba ki briu ki thia langai kat ba ki dang thia hala jing thia nang ta upli yela ki skor jongki bat upentriem ye ki da ki jing maham khnang ba undup penkiar ya ubriu na ki kambas niu jong u bat undup tha ya ka jing sarong na ubriu ba undup that ya ka jing sarong na ubriu upelaj ya ka mansiem jong u na kaliulong ya ka jing im jong u na ka jing yap u a jing sneng ya ubriu da ka jing pang ka bajur bat da ka jing pang man ka ba klem sangi hakish ing jong u hadu ba undai ijli yala ukpu bat un isi wat ya ka jing bam ka babangru kamet jong u ka ring sdon bat kam don do shu ipaw ki ing jong u baro kaman siem jong u kanang jan shaliu long bat ka jing im jong u sha ka jing yam le se u angel un sawan yerap ye u wei na ki hajar unong penkran hapdeng jong u bat ublei uba yang sakhi ya ka hok jong u angel da ka basngausen e ye u ong to pelaj ye u ba un omle hiar sha ka liulong hakmi hangni kakuna ban pelaj im ye u tie kado jong u kan plung biang kumbadang samla on wan phai ha u kabor kum hakisngi ka jinglong samla ubriu uduai ya ublei bat uni upediang ya uwan mani ya da ka jingkemen u yathu khana haki briu ya yala ka jinglaj im da ka barwai ya kani ka jingrwai hakmat upaj ba ngale pam ban ngalapan baklai ka badai panban om syamla ai saja keliang yanga ula pelaj ka mensiem jonga bahkan om hap ha kaliulong bat ka jing im jonga kadang sa ha ka jing syai ublei ulie yakini ki eke baro ar laisien bat ubriu uyalam biang ya ka mensiem jong una kaliulong ba undup yo pura ya ka jing syai jong ka jing im to ngap ha ko job to sha skor yanga to ngap jar bangan keren shu lada pidon ban ong to keren na ba nganda kwa ban penksan ye pi lam kumta to shu sha skor yanga to ngap jar ban ngan hikai jing start ye pi kani kaktien ublei kani ka jutang jong ublei na sngu yu ublei tipi haba pi yo sngo na kani ka jing puli na ka jutang jong job no tialong berobor ki ba perkhat ki ba puson walong klut tan lani wat long jai tan handai to long berobor ki briu ki ba perkhat ya ki bangi yo sngo lani ki bangi ngi tidak ka bangi le kumta kamut ka jing em hi halaki sngi kanong ka ba adkar ba phin yat kumno ba phin le phin kam kumno omde da ka bale lapla lani kamut ha ka jing dom le ka eke bosnio te de na ka daw ba ki ba phi pikran phikana lajno ka bale snio da ki kino kam snio te kamut kam don jing pher handel da ha ka jing dom ba de phi le kanong bosnio kata hi kanong pelaj ipi na ka jing saja kamut ka jing saja kangat jinjar hakamet kaphan da ka ba ublei utanju u ada ka jing pang jing sitom ti lada u ai ka jing pang jing sitom ro lada pimpat snguthu handrai phinang ngat jinjar chu ti da ka ba phi perkhat phi puson ya ka ba la tho aktin jong ublei kyar na ka basnio phediap na ka pap namar ba khanang ba phin yo suk yo aram halaka mansim halaka do nut ajong khanang ba phin im kum briu blai lui phin kren kan laj par namar da ka ba pisania haublei na du ka mansim jong phi kamut karakom kran krom khana kan laj bi par namar blei kamdon ka jing buri ai te de na ta ka daw ba wat pen ngap pat ya ki tien jong ki nong thok ki nong syukur ki tien jong ki briu ki ba kwa tang ye ka jing snio ki ba kwa tang ye snam briu ki ba kwa tang bani syo edan wat ju pen ngap ikitu ya la ka jong golti im ka jing im ka ba ben bat ya itrai la ka kam nai pen ngap ya kum ki nia namar ki nia ki tien ki wan na ka bor jong buman ti
Pi lada pi kwa ban bha halaki sngi puli ke Bible khanang ba kita ki nya jong kiru boman kinnom la ban job pi kata kade ke jing tentu ke jonga nadu ke mensiam te ai bo uble terkan rat hi un yai pitenanti yangi halaki sngi na sakalanti jong ke jing bha kalanti ke baben bangin nangla ban im khamha shu ban ya ka bangi long menta ai ba uble terkan rat hi un kerku kerdo ya ka yangi ya ka jing prei jing ta jongi un ai ngi ke jing ko jing khia un ai ngi ke jing start ke jing sempang halaki sngi khanang bangin dubla ban yalam yala ki brio sakalanti jong ke jing bha ti tang kani kentien kubli shiboni pibro to tiasup kamit pasuk kemen